Ka long kaei kaei ka khana kaba sngewtynnat ban ïohsngew ba uwei u samla ïa uba la tip kyrteng kum u Aiborlang Diengdoh, uba don ka dukan khap shñiuh kaba rit ha Mawlai Nongkwar Block 13, u la kner ïa ka kti jingïarap sha ki longïing kiba duk kiba jynjar ha kum kane ka por ba don ka jingkhang dam. Une u samla u la ai jingïarap sha hynriew tylli ki longïing kiba duk kiba jynjar jong ka Mawlai Nongkwar Block 13 da u khaw bad ka song pisa, kaba long kum ka jingïarap ïa kine ki longïing ha kum kane ka por. Kane ka jingleh isynei ka jong une u samla ka long kaba u la leh teng ruh ha ki snem ba la dep, da kaba noh synñiang sha ki longïing kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Kumta na ka liang jong ki nongkitkam shnong jong ka dong Block 13, ki la ai ka jingkitbok kitrwiang lem bad ka jingduwai na ka bynta une u samla ba un nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad ba un kiew shaphrang ha ki jingtrei jingktah ki jong u. Ka dong ka la ai sngewbha ruh ïa u da i memento kum ka dak jong ka jingsngewburom ïa u. Da klet ruh na ka liang jong nga, nga ai khublei kyrpang eh ïa i Bah Aiborlang Diengdoh, iba ngi ju khot i Bah Deng, bad iba ju trei ju ktah hapoh kane ka dong ka jong ngi da kaba shu khap shñiuh, no, i don ïa ka dukan khap shñiuh hapoh ka dong ka jong ngi. Bad ngim lah ban klet ïa ka jingleh bha ka jong i ruh. Ha ki snem kiba la leit i la ïarap bad na la arsien nga tharai la ai ka jingïarap hapoh ka dong ka jong ngi. Te bad kane ka kynti kaba mynta ruh ka dei hi ka jingïarap na ka liang ka jong ngi. Nga tharai phi ïathuh hi namar ba i don beit hangne. Te na ka liang jong nga, nga ai khublei shibun ïa i Bah Deng. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, phin nang bha nang biang, kamai kajih, phin nang ïa koit ïa khiah, ka met ka phad bad ka ïing ka sem jong phi, phi baroh kawei. Te khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka por ruh ngi sngewkmen shikatdei eh ha kaba ïadei bad ine i Bah Aiborlang Diengdoh, iba long uwei u nongtreikam hapoh kane ka dong jong ngi. Ma i ruh ha u snem ba la leit i la don bynta ha kaba noh synñiang hynriew tylli ki ïing. Nangta te ha ka por Christmas nga sngewbha ban ïathuh ïa phi hangne ruh ba ki la noh synñiang ïa katto katne tylli ki ïing kiba shem jynjar ha kato ka por ruh, kiba i la lah ban noh lyngba ki blanket bad u cake bad ka long jingai sngewbha. Ngi da pynpaw shisha ka jingsngewnguh eh na ka bynta ine u samla uba don ka mynsiem kaba kat kane. Balei ngi shim ïa ka ba ka long kaba kyrpang? Une u samla Bah Aiborlang Diengdoh, uba phi ïohi hi ïa ka dukan khap shñiuh jong u ka long hangtei halor, hangtei jong kane ka ïing skul kaba ngi ïa don mynta. I dukan iba rit bad i dukan iba ngam lah ban mutdur, bad ma phi phin ïohi da la ka jong ka khmat, phin ym lah ban mutdur ba u lah ban leh ïa ka kam kaba khraw. Mynshem snem kumba nga la pynkynmaw biang ïa phi, u la ai noh synñiang hynriew tylli ki ïing ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong ka pandemic. Ha ka por Christmas la ïoh ban ïarap hynriew tylli ki longïing kiba duk, ha kaba la ïoh ban noh synñiang ki blanket bad ki cake. Bad ha kane ka por ruh u Bah Aiborlang Diengdoh u la wan mih shakhmat ha kaba ïakynduh ïa ka kti ban ai ka jingïarap ïa kine ki longïing kiba don hapoh ka dong jong ngi. Khublei shibun Bah Aiborlang, ngi kum ka dong ngim don ei ei kaban siew kylliang ïa kane ka jingbha bad ka jingkhraw mynsiem ka jong phi ba kat kane ba ngim shym lah ban mutdur. Bad ngi ngeit ïa baroh kine ki jingkren jong U Blei u la pynsngew ïa phi ba phin wan shakhmat ha kaba ngi la ïohi ki don kine ki khaw hynriew tylli, ki don song kaban ai sngewbha ngi ryngkat ki song pisa da i bor jong i ba la ai. Ba ngi duwai kum ka dong ba U Blei un nang ïadon ryngkat ha ki kam ki kti jong phi, un nang kyrkhu ha ki sngi ki por ba nang wan baroh, ba phin nang lah ban ïakner ïa la ki kti ha kaba long ka jingïarap na ka bynta kita kiba donkam shisha ka jingïarap ha ka kum kane ka por bad ha ki sngi ki por nang wan. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi Bah Aiborlang, ïa ka ïing ka sem jong phi bad kum u samla ba phin long nuksa na ka bynta kane ka dong ka shnong ka jong ngi Mawlai Nongkwar Pyllun. Hooid, phin long nuksa na ka bynta kiwei pat kiba peit bad kiba ïohi lyngba kane ka program kane ka sngi. Te to U Blei un kyrkhu na ka bynta jong ngi bad kyrkhu na ka bynta jong ngi baroh. Tang ine ki ktien, khublei shibun. Nga sah hangtei ba la phai hi, ba wan trei shane. Te ha kaba nyngkong eh ïoh ko ba nga wan ban buh dukan hangne. La long ba nga wan da ka jingbakla, ba nga wan nga plie dukan bad nga khlem pat kam khat pat kam sla na Khisia, ka long ka jingbakla ka jong nga namar ba ha ka por ka dang dei ka sien kaba nga, ba nyngkong eh, ba nyngkong eh ka jingim jong nga ba ngan mih na ïing na ria ba ngan trei, ba ngan trei kam jong lade ma namar naduh ki snem 2006, 7 trai haduh 2020 nga trei dukan sha beit, nga ïarap ha dukan sha jong i mei. Ba i mei jong i buh dukan hangtei hapoh police station trai. Te naduh ki por nga skul nga la ïarap beit ha dukan i mei haduh ba ngan dep college. Hadien ba nga la dep class 12, hadien ba nga la dep class 12 te nga la sdang ban trei ban ktah. Te hynrei ba i mei pat im shah re nga ba ngan leit trei kum kiwei, ban leit trei shane shatai, ban trei mistri ei te. Te nga la sdang nyngkong eh da ka kam ba nga mut ban suh jam. Te nga kam nong kam nong kumno ne. Te nga poi ban trei khap shñiuh, te ka kam suh jam nga la leit training eh. Hynrei ka kam khap shñiuh ka dei kaba nga shu nang hi da lade. Dei na ka YouTube, ha, nga peit YouTube eh, te nga ïohi shisien ba ki don nongkhap shñiuh, te nga pynbud. Hadien kata nga ki paralok ba nga pynkhap ki ong, nga long hi nga pynbud dukan eh, te nga sa sdang bud dukan. Te tang kumta hi, mynta nga trei dukan baroh hoi. Ka dukan kam da dei tang kaba ïaid, kata namar phi ïa, phi ïa tip kane ka shnong ka dang rit. Ki nongleit nongwan ruh ki dang duna, hynrei nga ngeit skhem ba U Blei ma u ïohi beit ïa ngi, ïa nga, ïa phi sha, lada phi ïatrei phi ïaktah, phi kynthih ïa ki kti ki kjat ban ïatrei ïa ki kam ki jam ki jong phi. Nga ngeit beit ba phin ïa ïoh beit ïa kaei kaba donkam ha ïing ne ïa kaei kaba phi donkam ban pyndap ha ka jingim ka jong phi. Lyngba ki jingtrei jingktah ki jong phi, ki jingpynmlien jong phi ban trei smat trei sting, ban pynkhih ïa la ki jong phi ki kjat. Hooid, ngi ban ong ban shu ap beit ïa kata ka nasib ba la thoh U Blei, ma ngi ki Khasi ngi kham ïa ngeit beit ha ka dei ka nasib ba thoh U Blei. Tang kumta beit ngi shu ong beit U Blei shu Blei, hato da kheiñ ma. Kumta ngin shong ha ïing ngin ap ïa kata ka nasib kan wan ïa ngi, khlem da pyrshang, khlem da tur, khlem da wad, ma ka don sha kata ka bok ka jong ngi. Te tang kumta hi nga ruh nga la tharai ba nyngkong ma nga la wad pyrshang ban wad kam da kumwei kum ar ïoh da. Hala sngewthuh nga la trei khap shñiuh, te da kane ka kam hi ba mynta nga sngew ka la biang palat ïa nga ba ngan ïaid shaphang ma. Hooid, nga sah shane sha Mawlai, tangba nga sah bad i mei San shane, i mei jong nga i don sha Mawïong. Ngi ruh ngi long kiba duk bha, haduh katmynta i mei jong ngi dang sah ïing wai hi. Namar ba kumne ki kam kiba ngi shu trei ngi don san ngut shipara. Te ba nyngkong ruh te nga la dei ma nga hi ba trei ha ïing sem ma, namar i bah jong ngi ruh i dang shu sdang ruh kam ha kine. Para jong nga ruh wei don hi trei welding ïa jam hi, ïa i kru i trei sia pa kru hi tang trai jong nga. Te tang da kane ka kam hi ba nga trei te ngi la ïoh ban pyndap lang i mei ei, mynta te ngi la ïoh ban ïa shna ïing ei. Te ha jingshisha i mei ngi la dei ban leit sah ïing lade, ngi la ïa pynshna hi i mei. Te kumta hi ïarap ma shipara, te tangba ha ka jingwan jong kane ka COVID-19 ba ïa ong baroh baroh. Te ka la pynsahkut lut plan ïa ki kam ki jam baroh, hynrei ngi ïa bun shipara ngi la ïa leit trei la leit trei hi, mynta ka ïing la dap, ngi mut ban leit sah tangba sah tang ka lait hi. Da ba kut na kumne hi, nga sngewthuh ma ba ha kum kane ka por ma ngi ïa lade ba ngi long ki briew kiba jynjar, ngi sngewthuh ka long shisha kaba jynjar shisha ban kamai ne ban ïoh pisa, hooid tang da phi ïa shong ha ïing ta ki por, hooid u khaw da phi ïa ïoh ma, tang ba ka pisa ruh donkam, nga sngewthuh ïa kata. U khaw ngi leh aïu lada ym don pisa, ka gas ngi hap ban thied, ka bellite ngi hap ban siew, ki rnga ban shet ban siew ngi hap ban thied lut, ta kata nga ha kane ka por mynta nga ai u khaw bad khyndiat khynsoit ma ai ban ai shibun, ngam lah ban sngewthuh ïa nga lade nga dang khynnah. Te tang kumta hi nalor ki kam kiba nga trei ki don hi ki jinglehkai kiba nga shait lehkai, shait smat lehkai. Te tang ba na kata ka kam ba nga lehkai ngam lah ban sei pisa ha kata, nga hap ban trei kita ki kam hi. Te tang kumta hi khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh kiba ïa trei ma. Khublei shibun.